Ban pynjur ïa ka jingkhang lad ïa ka jingjyllei jong ki bar jylla kiba wan trei bylla ha ki ri lum Khasi, na ka liang ka Khasi Students Union ha ka 8 tarik Naitung ki la leit ban jurip ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bar jylla ha ki thaiñ Mawprem, ïa ki jingtei building, petrol pump bad kiwei. Ha ka jingjurip jong ka seng la lap ba haduh 117 ngut ki nongtrei bar jylla kim don satia ïa ki kot ki sla kum ka labour license bad kiwei kiwei ki kot ki sla ba donkam, bad ruh na pdeng ki 117 ngut ki don tang hynriew ngut kiba don ïa ka EPIC, bad ba bun na kiwei pat tang ka EPIC ruh kim don satia ban pynthikna ba ki dei ne em ki nong India. Na ka liang ka seng ha katei ka jingkhynra jong ka, ka la phah ïa ki ba kin leit phai noh sha ka jaka ba ki wan. Te iba don hangtei kin ka, am phi kata da bym lah long. Kumno kin shu lah ban shu trei ïa kata, shu peit ïa kata ka jingshah leh beiñ jong uta u nongtrei. Em lok, em. Dei kaba dei, kaba dei kaba phi wan trei shapoh ka bar. Te phi ban biang ïa ka license. Em kata ka biang ka work permit. Long haba ki ai tang katu. Te ki ong ba kata ka work permit. Ong ba ka, na ka liang jong ngi ngim pdiang kitei. Kitei lei ki dang dei tang application, kitei shu ai tang ka EPIC bad ka ne ka PAN card ne Aadhaar ki la ïoh ïa katei. Ba i dur la ïoh. Hynrei ki ka work permit ki donkam ïa ki, ki hap donkam bad ka police verification jong kine. Mano ban pynshisha ïa kine ba ki dei ki briew ba bha ne kiba sniew ne. Te na ka liang ka KSU Umrah Circle, mynta ka sngi ka ïoh ban khynra ïa ki bar jylla kiba trei hapoh thaiñ Mawlai. Na ka liang KSU ka ïoh ban bat, ban phah noh sha ki jaka ba ki wan. Ka ïoh ban bat haduh 117 ngut, ba sngewthuh lei ba tang hynriew ngut na 117 ngut, tang hynriew ngut ki ba don EPIC. Te na ka liang ba tam, ba ki bym don EPIC. Te na ka liang ka seng hi, kaba ka sorkar hi kaba pyntreikam ïa ka ILP, ba ka pyntreikam ïa ka MRSSA. Na ka liang ka seng ka dei tang sdang, ngi shakhmat, ngin ïaid shakhmat, ba ngin nang khynra ïa kine ki mynder kiba pynbylla, beaiñ, kham ïa ka work permit ha kane ka Bri Hynñiewtrep, ha thaiñ Mawlai jong ngi baroh kawei. Kine. Jaka ruh kim pat lah. Am ïa kane ïa kren naman application am sa wan rangbah shnong am ma. Ïa mynta ri. Mut work permit. To milei, milei ra to ïa mynta. Sngewthuh, ha, ïa. Ïa ban leit shuwa, ïa ban pynbiang ki. Am ïa pynbiang ka ban bad ka shnong. Ni ba ka shnong ka work permit. Kane ka ïa sngewthuh, kam dei ka sngewthuh ka ïa kata. Sandal.